Kaseng kinong thokot ka Khasi Author Society haga jingya lenti jongka ka basau pusan senam pura kumba ka jule man lau senam haga khatwai tari unai lur araja arpusau kelara khie ka singi ka thok ka pule lani ka literary day ka bala penlang hapo ka hall jong ka Sankar Deaf College Shillong. Haga diga singi lawan banishim benta Dr.Ricky Singkan UMP ka Shillong Parliamentary Constituency kumukong san haringkat ka Jingïadei lang Professor DRL nong light President ka KAS ka kong Eureka Lingdo ka Principal ka College ubabu kitbor nong room kidkhot ka Khasi Author Society kiseng balang kisamla pulien nalor kiwei kibla sha khot ngobha. Haga jo ka singi kala don ru ka jingsam khusnam shaki samla puli ki blale bha ki examen bapher kata ha ka subject khasi ka balong kum ka jing ai man sim yakini ki samla puli ni tha ti ni ta ni mo ta ni ka sai mai pa ki samla ai ba school no de yo na tu rai is school yo na tu rai ka siam Iridian dindo, ini seorang akademi, ikon pada ker nong neng dalam. Haga jo ka singi kala don ru ka jing pelat ya lightly ki kot ki bratho dagi kot ka Khasi Authors Society. Berak nak do de mui berak pemi kumur kot do bentar kan ini kot wala. Dei thapti no tarso. Dei thapti kamjang. Habajing kran kumukong san hakani gajing yalang Dr.Ricky Singkan ulaong ba ai ba kani ka singi kan pen kan mau ba ka Ktien ka dei ka bala ban Tehsong ya ka Jaitbynriew ka ban kentiu ya ka riti dostur bat ka ban Wanrah ka Jingïadei hapadeng ki para briu. De usnem khat khandai khat praspa sofu ar. Usnem ya ka bakum ka Jaitbynriew. Ngem dei ban klet namade hauni usnem ba kha ya ka tho ka tar bat ka puli puthi juga Ktien pait ke jongi mano bala ban mudur bana Shillong Mail ubreu bawan naga benta ka wei ka thong hanrei poi ban le egi kam Kaba on bed yau sambai ola sayu so ubahadu menta mane ngedang ya bam yu so bat de shisha amdan kanu ka dor ka babyang ka bangin siu light da ka bangi aingo yo blay bat ban mga bat mapipat bat kom ka seng ban yai beteng ye gani kalenti ka baw Thomas Jones ulas dang shispa prapu arsenem menshwa badai halor jung gani ka nongrim bangi dei ban ai khubleru ye ka seng ki nong thok kot Ini ke Khasi Author Society, Kaba po kajingilam jongki kendai ngut. Nganum jer kerteng yaki rais ngau kemen bayway na bring jongki idan batngi dan na bring jongi. Kiblas ngau day, ya gaban sedang ya kene keseng. Haga bakum kene kesengi saupo sansnem menshwa. Adangkat bagtien pira penyar ya Ktien. But hagani step ngilai I yaki jingtho hawa jongki arngut ba shisha kad kila le yakata ban mang penyar ka Ktien ka jongi khon jongkani ka bri unyotrap akwa ban khot langingi haga bakum kani ka sngi yaga ban rakhe ya ka tho ka pule lani ka ta literary day ya ka bala bo haga bakum kan ka sngi parai bagani ka sngi kan pen kan mau bat kan kersiu thia ru yangi badai ka Ktien ka balong ka we na ki Atiar ka bala ya gaban Tehsong bat bantai yangi kum ka Jaitbynriew nalor bakay rapru ban kantiu ya ka culture
kajongi dei ru ka Ktien kaba pinje menjur bat nga kaba Wanrah ru ia ka Jingïadei hapadeng ki Parabriu kat notam hapadeng jongpi jonga kiwana kani kari kaba i ublei nga kentu namal katai ka seng apok ka Jingïlam jongi Dr. Diarel nong laj bat kiwei ki nong kit kam jong ka seng shisha barot nginya sakilang kila ya tre shitom haba pai shaka Jingïadei jong ka literature ka Jingïadei ka liang jong ka poetry drama kidagi fiction nangta ka bishar banyak ka theory ka history bat kiwei de kiba bon kiba kilale nrai nga so ban ong ba dang don rupat shibun kiwei kibarang la banong kibarang sa shra bat kiba kom ka author society bat kuntup yang i baro kiba don gada jingkit kle ya kaban dang hap banya pan mix ar hakaban nang kentiu ya kane ka tin ka jongi kom hakalyang jong ka science and technology kalyang jong ka kod ka khia hakalyang kum dawai ki dashin ka yok ka kot pat kum ta ter bat dei halo jong kane ka phang banga snow ba ka jing yamir jing mut bat ka jing wat banya jong ki paranong ikai ki banga suthu ki don shibun hangde mdei tangkino ikai khasi ndei na kiwei ki discipline ru kiwei don lang hangde ba nginya snok tilang hagaban kentiu bat nang penriu spa shu yagani ka Ktien khasi jong ni ngasngo panong ba hagabakum kani ka sgi kaba phi rakhi ka takalingkhu snam ka saupusan phila jit yagani ka phang ngasngo kaba ka phang kaba biangpor bat kaba reipor ka Shillong ka Mannor ka Manta bat kala shai habanga pet yagi phang kaba kin sekren ngam artatin bahkan Wanrah shibun ka jingtip ya ka Mannor ya ka Jinglong ka Jingman ya ka Manta bat nang ni shanungin lek kumnungin alam nang ni shakmat namar ke ka bangai iru kalong habanga kren nang ya ka ka ban sawan ka mga syam haga ka jingat nanti ka jonga rengkat bat kani ka jala nado pengiyo kani ka jala ka pura usnam kat kandai spa nyupu ar ka bangai i haba pet ba khmi ya ka Jinglong Jingman joga Shillong aka Mannor Manta ngamtip ya kala shai tamba tang kawe ka ba ngala bonong kalong bahabangim don ka jing ijngai kumbong usim Solomon kariba ka Jaitbynriew kan sa shuja ngai bade halor kani ngasno panong ba kidon shisha ki katto katne ki jing shisha ki bangim la panlen ki banget mangi ki bron hangni ki bala i ya ka Mannor ki ba i ya ka Manta ni i shisha ki don ki ki bangla do padon ki ba i ko bangin sadu no habangi pai kom shikamariang saudong saukon ke jongi ki ba bleu la besu besat hapo kamariang hagani ka ri ka ba ke jongi nangta ba pai shika kor ka burom haba pai shaka emlang ka salang paro pai shi bobon ki banta ni i shisha ngi ladu ye ki ba koridor but hendrei wara pedeng kita ki baro ngi don hagani ka por hagani ka jaka kum kita ki badon ka jingkit khli banginya le ya kala sha kala shisgi pan su sarang ya ka bangi don ngi ju snotanat pan pet ya ki jong ki wei ngi klat pat ya la ka jong but haba kren ya kani haba ngalet hakini ki laisnem duna ha ka por bang sedang bandung shigani ka jeli
ngayo khalat bandrong siki keleng ki dong ki than jong ni kari khasi ba it ka jongi but don ki jaka ki bateng tengam smok thu ka ktien ayu ka ba ki kren ki kentien ki ba ki pendon kam ta ka e than yanga ngam thep ka ai ka jingmut ru nga hapan kli ka ai ka jingmut jong ki ni kentien ti ba halo jong ki nga snow ba ngiri ho ban sarong ila ki jong ba snow ru ngiri ru ban penslur bai ki ktien tenat mo ki ktien tenat la banong kum ki ktien snong ki bana ki than war na ki than ribhoi na ki than maram na ki than lengam bat kum ta ter ba hapo ka jingilam chong the Khasi Author Society bakin penrung agat ho katar knang banang penru spa yaga ktien khasi ka jongi haga jaka bangin shim nakiwai pat Nagalyang Professor DRL Nonglat ulapan kenma halor ka Jingïadei lenti jong ka seng ba wat la kila haban mat shibon ki Jingïadei kala yang scam ban long kumba kalong menta da ka ba pentep ba menta ka seng kala dan hadu shispa san pu arngot ki dukhan nalor ki nyot li ki sna traikam ya ka ba kandang persang ban penroi susu nang ne shakman Hakisnem ki ba menshwa la ban I yaka seng bakam sumlong ka baklan hadu kata handai ki dai ki por jong ka jing sedang la teng ki bon ki jing hanrai ka seng ka yang scam bat ka yaine ringkat bat ki nong seng ki batang khandiat ngot ki lanang roi na ka hnyau se ka sipho se ka khatsan se ka arpho laipho saupho bat kumta ter hakapor ka bangang rung kumut khot jong Khasi Author Society ngidan tang kuma sau khongot ki dikhat bat menta ka Khasi Author Society ngidan shispa san pho arngot ki dikhat ki nong tho khasi ki balarung chakaseng bat ngidang don sa ar bat laingot menta ki ba Khasi ka office kalayo yiki form baladon bat ruai ki bat chen hakini ki khndiat singi ki bansawan ka executive committee kan sa penrung khat bapura yake tikani kalong ka jingklan jong ka seng bat menta ka seng ngidan nyau teli ki snat menchwa ka jing trikam jongi kalong betang hang ni Shillong hanrei menta ngidan nyau teli ki snat kan thop ya ka khlirat ka snat khlirat ka snat jawai ka snat sora ka snat maukrwat nongstein mairang bat nongpo menta ka Khasi Author Society kadang persang ya ka ban sengi ki weipat ki snat jong ka society haki nongba jong ka ri India bat lai teli ki nongba jong ka ri India ki bangi layo ya ka ban ya kontak ban ya kren ban ya penben ban penlong ya ki snat jong ka society bat kita ki long ka Delhi ka Kolkata bat ka Bangalore kidan sa ki weipat ki snat kinong ba ki bangidang ya persang ya ke banwan ya ki parlok jongi ki khasi ki batrei bat ki bapule hai ki tu kinong ba te kumta ke renyeng jong ke Khasi Author Society menta kamlong syo tang hai snong la jong hai sitlup kamlong syo tang hai Shillong lani tang ha kini ki snong la jong hapo ka briun yo trap hanrei keleng jong keri India bat klempep ngin sala ban penyar yakni wat seri Bangladesh ro haikisnem
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Wanrah Shapi Lingba Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya